Kibor penya ya ka Eklavia Model Residential School EMRS paham siem nong po kilapen bena ban pediang ya ki khna ki bakwa ban puli ha kani ka school nak benta ki class 6 7 but 8 mentau snem lapen biang ya ki hostel nak benta ki khna ki puli ha kani ka school kajing khmu jang kani ka school kalong ban plela de ki khna ki ba wan na ki long yeng long sem ki baduna ka yo ka kot na ki jat ben riu ret pat ka Eklavia Model Residential School kade ke school snong balaseng na kabenta ban ai kijing hikai bapaka yaki khna scheduled tribe ST na do class 6 hado 12 kajing thumu jong kini ki school ki de ban pen scam bat pen yar ki jing nang jing start ki baya ha bat ki jing kala jong kane ka juk menta lasdang ban ai form na kabenta ki class 6 hado 8 bat kan ai lat kerpang ki khna ki ba na ki snong hapo umling sian ari block bat ki ba nari boy district banyo rung hakani ka school ki khna ki hap yale ya ka entrance examination UMLA kanong po ba miril bonds im ula kentu ya ki kimi ki kpa ban shem ya kani ka kabuk siar ban pha pule ya ki khon hakani ka school da ka ba let shim klo ya ki admission form bat pen kre ya la ki khon ban yale ya ka entrance examination ibaro ngadon kini ka wi ka mat bang kwa ban pensang ha ka bai de bat ka admission na ka benta ka school Eklavia Model of Residential School kemudian hangnya po pangsi yang po kamtam kejip ya ki kimi kapa ki banaka snong pangsi na ka area nong po baka report di barowe kumbala pensutu na kaliang jong the education department yung ba jong joint director kemudian nong po jong ka diesel kila I advertise na kabenta admission ya ki class 6 na kabenta paniyo pan puli hakane ka school Eklavia Model of Residential School EMRS kabentip ya kabaka academic session kan sedang lakumno ka hatsau terik jong August araja atusan tekani ka advertise ka London kila pelai bat ki labun maha ki bala ki khna ki bala shim ya form bat ba ki la submit di form ro te kai ka bang kwa ban pentip ye ki kimi pa ba di ki na school kunju ki badon di jingmut ban shim admission ha ka school talong namar kidang don ki kimi pa ki badang phone ya na mantaru ki badang long confuse ane yung patip bahab kumta tutet yung shim kini kabu ban benang ba jong kani ka na rekubor sia ki kini pa pati kana kunju hamtam ki bede na po ka snong pamsim na ka nompo area ba na ka Lubu district ko we mar kubla musutu ka last date ka bagel publish por skatu bede hata shipolteri jong uni upunai Julai araja usan dengan yo ban keren bat ki officer kunjuk sport directorate hagi ni ki steo ke beladep atau meeting ke pengidon bat la extend ya ke tarik na kuno hadu ka khatsan tarik jong Julai yo ngene snem araja usan na kemantaban shimi ki form bat ban tab ki jadi takadau masmo ban appeal ya ki kimi ki kpan bakin employee kat bala balik shimi ki form na office jong di DSEO River District lain joint director jong ka diesel ki badan nompo bat ba pin kre ya lagi jong ki khun ki jong fi mar bikin hab benele ya ka entrance exam kalau bukong san hadu katakan mar mi sutu ki don shibun ki ban apply but seat ki long limited jadi nak tagadau ka ba kongsan ni kalau ba ki khun ki jong fi kin hab ban le ba kat balak di bilik stom ba nagaliang jongi kat balak ni pesang ni benpek ba ka admission ni kan long na go bentaki di local jong kani ke area margejing tumu jong ni ke school ru gadi na bentaki tribal student jong kitu ki than ki ba kani ke school kadon kedemar kata kani ka badon po pamsim nompo kadi ka bala manggepang kamtam na go bentai jong ka umling sian di blok bat ka fokus ka ba bun ki kalong na kumta ki ni kilong yi ki baduk ki tribal student
bana ka snong pam sim kham tam ki bala ai sung hai ke jakat ba kum ju ro ya kanong po area ba kum ling block bat ya gari boy bro ko we ya kata ha ka bar ki tu ki ba ha ban le ha ka entrance exam ya nomor kata semua ban kedu peneka admission mentang kum PE ha advertisement menungkong kolong kelas 6 andre mentang kelade na kelas 6 7 8 admission berkelas date kolong khasan 3 Julai mungkin kepat mungkin kepat dibahi macam mungkin simkia pat hagaju upon mungkin penkre ya ka entrance exam ki hapan le bah nagamenta banyo admission ada ni ka school nagamenta di mentoy jungki baru di school ka bala penbiang lembah jong ka ministry jong ka tribal affairs lembah jong ka national education society for tribal student bat ba ka ban pik ban kmi lembah jong ka Meghalaya Residential School Society di society ka ban pik hagijing ya penbik lang but the local authority but ka department nagamenta jingan be kani kolong ka jing kepat ka jong jadi kepat bahi masam di sung haban simkia nam ta dan kap kawi ka ba kwa ban pensyai yang ni kani ketika school ka bala beiding kang ba di Ministry of Tribal Affairs nagamenta di tribal student jong gani ka dong ba thai but ba pika keteng jong ka ro gade Iklavia Model of Residential School ka bumut ba ikna school kin haban sak hapo jong kaneka compound jong kaneka school kiladan di hostel nagamenta jong ki kna kaneka school kalong thik ko bolong ki school JNB ka badan hanyang bari yang hajan jong ni ke central school hakaba ki kna school ki sa hantu ki sa boarding ki sa hostel bat baki mi nantu ki le school kedan hapo juk kampus kalong secure ba bat kidon ki warden kidon ki dong page ba komta tete bat kani ka school ka de ka balong free of course de ki jingarap kepang na komta ki student dong tamban ki banda siu ba komta tete de ka jing toy na komta jong ki nong song snong ki ban sim ka bui tani tang ka we pun tempat sai sin mga ban biang kalong ba kin ha ban le ba ga entrance exam bikin ben kin la ban yo ka admission